Kuble pe baro ba pe yakani ka video ngade bari ping rob ben ngade supaya sene sha Allahabad cakap pule conga te nga shuya thoe ka ta namar babon bah ki chinga ta tien bet ki doubts bet di hok ben bon nakaling pisya ba acha kum noi ka reservation policy bet la poison no ka reservation policy na phila sangye ne ka reservation policy te nga shukwa e thoba na do man hakan nei ngabun kam shisha ben pen prepare ben wan no shni cakap pule te nga khamyo re ben shna video ya kane sngai bet ngani shpoishin men shisngai ta daw soin enya kata tang ba ya reservation policy ko mangala kular nganam I reshit yang bet ngan penkut ngan pendep hadu dayo shisha ka cing dawa te shwaben wan shnai ngala dep le ya kam ram bet na khlam yo lat benya thu efisien mar ngabun kam shisha te ngaka benya thu na efisien mentas ngai ya kata ka bangala dep le shwaben wan shnai men shanai te pisa bala tip yang ana do basdang tip bangas dang ya kani ka movement daka video taro ngampat yo response second pan ngara ala kara daka signature campaign te hangkau ro ngila ya terlei he hinrai ngimpat yo response the third pan ngila le daka panel discussion ngila le sha press conference ngala don kincha panel discussion berkitu ki ache movement nagaro hills ro taro kimpat I response ra te nga la shu up shi up ken nga perkhat ben le no so kum no te shwaben wan chane ari shpoi chane men chis ngai te shwaben wan chane nga la dep le ka we ka kam ben nga ko ai thoi phi mantas ngai kata ka kam ka de ba nga la dep ben pha shi thi nga dep ben san shi thi aki baro ki leaders ha state kita ki leaders kalong ko me te ningkong shap ya ka shi thi karan hakata ka shithi nga tho bal ade por ben pen thamai no ya ka reservation policy khnang babar khot ki ba deserve bet kin yo equal opportunity ya ka kam ya ka chik pule bar khot te ka shithi ka longkom nei nga tho ning kong ning chap ya chief minister Conrad Sangma ba arpan nga la sen chaki MLA baro ro phongot kan thop lang u siam te ya ki MLA ro baro ro phongot nga la li ai khnang he te ngala lut e bet bor bet met bet men siam baro khoi te dan ki por hadu ngaklet ben ba men in ro te ngako ben ong episia bangan continue bet yakane ki issue bet kham tam episia ba poiken mau benong ba baringi kwa contribute baringi kwa donate dan dingas ngo it shisha bet ngas ngo hon ba phi ong kum ta kam derish fang pisa rei tang ka fact ba ngia tlei kan nei ka ai men siam yanga te third pan ngakwa ben ong ba nakaling chunga ngala le kat bala ngala sen ngala le red ka signature campaign ngala le video ngala le Malaysian news ngala le panel discussion last shisha manta ngala dep I so ka letter sha chief minister taro ngampat yo ra ya ka response ta ka next step ka de ba manga bet include lang bet pay baro khot bangi ding up ya ka response na ka sarkar menta ka sarkar kamla shure ben sngap jar kum bangim exist re kum bangim don bentara ha society naman dera tanga ba up ya ka response ndai de mangi baro khot de mangi ki samla te ka letter pan nga sen ki MLA ro phongud ro ngala dep sen te bon bha ba support te nga kermen bet ai nga kemen ba ki bon bha ki pa support tang ba nga susmusi ka we ba ni don kam ka support ndira da ka kentien da ki words pa ni la don kam support da ka kam ta mano ba kloi shisha ben ra e ka ni issue sha ka floor mano ba kloi shisha ben ra e ka ni ka issue sha ka assembly mano ba kloi ben krian ben long vocal who is willing to be vocal and who is willing to carry this issue to the floor of the house ni pet kumya kita ki leaders ken te third pan ngala pha ya kanei ka letter sha CEM chongka KHADC ro bet ya ki MDC baro te ngampat yo response na ki ro te ya ki pressure groups ro ngala sen ki sang bhalang ba pher bet makiru ki support tang bangin pat yo ra kataka daka kam ni don kam shisha ka support menta bangin ya telei lang kum ba telei ki wi chat ben ro ni ki khase baro khot kan thop lang baro khot ubhoi uwar upnar baro khot ngin da kan thop lang dang ni telei lang ngin ya poi shakmat ba te men tang apan pet ngakal pat chang tang ya ka jing telei chung ni baro khot te ka request nga ka de ba sha GHADC sha Jantia Hills ngampat yo reben they submit naman hapwan no shanay ngala deblut ben print ben thaba envelope long prepared lut baro ko pay shudan kamtang ben deliver sha po GHADC
Te mano balong willing bet balong responsible ben penra semua bahasa teks yang Instagram ngan sapha ayak kalekta saphe se penra khnang stasha GHDC. Te menta ka next step chongi ka deba ngi hi samla ngi ding up ya ka response na usarkar. Ndera tang ki samla ndre ki kmi pa baro neha ri chongi hari khasi ngi ding up ya ka response na sarkar. Te kim don chaka sho ben phet ndre ki don kam ki de hok bet ki de ben jubab no yani. Te ba arpan ma syukur padret ba hakane ka election ben wan sngoba wat ya vote show yano bamkloi ben support ya kane ka issue sngoba vote tangi kito ki bakloi ben syam ya kane ka issue ben thamai no ya kane ka issue. I request everyone, I humbly request everyone to only vote for those who are willing to take this issue to the floor of the house, who are willing to renew and revamp this issue. That is my humble request. Namar ben chet menta hadian pat saya sababi hadian kamlong rangi hab ben perkhat dupano ya kalawe. Te menta ngai e shibun ha ki ending cha perthegi basmosi ki de ro ban byang ra ki leaders tas no bhawat nginnam ya repeat show e kata ka mistake ben ngin chet e ki leaders ki pabyang. Te bon ni ro ding suffer bahaya ka mental health tas no bahang ashu ong episia ben long strong ben compare ya la dei bet ki we pedan ka timing la chong ya ka speed la chong mlin en reng in saya poi sha ka thong in ya le lang bet ngin ya terle na nei sha khamat te kan ka video ngashwa ben kut da ba ong ba ngading up ya ka response na ka sarkar bet ki hab ben response no man ta ka sien na mangila le da ka bor kat bala e bleshi bon